Sngap ka donun Bethlehem o Jesu Da ka jing e ka khot la ki khu Rồi kai pi na nga Ba nga long ba jam no Nga long ru ba snow ri ka donu Sông bò lêu trên em, cả trên khai khi bát lo, ya cả trên mong mangวันเป็นยา ya cả trên mong mangวันเป็นยา cả trên khao trên ít bu ai Kajing crow, jing bu ai Kajing puli na kitab jong Prophet Ezekiel kalanong kabalay pusaw kadakhat bakhat way hadu bakhat riu nga utray kenran nga yathu api bangadalade ngan sepej ikilang brod jonga bangan sa sumariki kumbale unong syarai uba sumari yala kilang brod kibala sapret bat kibaya laya lambiang ngan sawan ya lambiang iki nagijaka baro ha kibala syong sapret ha katakasni lanot kabadum ngan sasay iki nakiri nang way ngan salum lang iki bat ngan sawan ya lambiang iki syakiri jengkihi ngan aiba meki halor kilum ka Israel harut ki wadud bat haman lagi jaka ba syong briu ngan sapen bam plang iki da ka jisngan haki pentap lang lum bat haki ranam bat ken sathia haki jaka bam plang jerngam baro jongkari ki Israel nga daladehi ngan salong unong syarai yala kilang brod bat ngan sawat ka jaka babakin yo syong thaj nga utray nga lakren ngan wat iki balaja ngan wan yalambiang iki ba yaj sakama ngan sob dawai iki bala mensaw ngan penkia iki bapang ba ngan ri iki basngai bat ki baklan namar ba ngalong unong syarai ubale ya kabade kaktien jong utray kajing puli nak kasiti syaki Roman kalanong kabasan kadakot basan hadu bakat way kajing kerman pat kanom pen babe yangi namar kajing e ublay kadap miar hakidot nuot jungi daw man sim bakho yaw ba laay hangi hakaya balabu man bang dang long ki botolot kres layap na kabenta ki briu bopom nyare bandon ubayap na kabenta riu hok toy lesi la ban syam ubanut yap na kabenta briu bobha Henry day hakane ba ublay ulapen i yala kajing e na kabenta jungi bamen bang dang long kinong pom ukres layap na kabenta jungi menta lay baulapen mong ingi dala kasnam na jong kanang kamti kana puunsa pelai yangi nagajing bita rublay namarwat habang idang long kinong syun lapan yasuk yangi bat ublay dakajing yap ukhun jong u kanno laylay ngi kibalay yasuk nyan salay im dakajing im jong u tang kumta Henry ngishat kemen ngi bat sngaw sarong ha ublay lengbaw tra jungi Yesus Kristus daw ba menta nilayo biang ya kajing suk kaktien jong utray kajing puli naga gospel kat kum ulukas kalanong ngabakhat san kadakot balay hadu bahnyo
kum tau Jisu la keren kani ka parshi shu tharai wei na phi udon shispa tali kilang brod bat uja no ka wei ti ule ayu ui no eki kendai pho kendai hari kenja bat ule yuat ikata ka wei pat haban da shem ndau shem ya kau komen hadu kata uba eka hala ki terpeng bat ura eka shayin nang tau khot yala ki long bat ki marjan marpa bat uong haki to ya kemen bat nga naba ngala shem ikalang brod chunga kabalaja ha kaju karukom nga ong hapi endon ka jingkemen ka bakham kraw ha ka beneng yaw nong pop ubakala ka bamut ban ya ki kendai phau kendai ngut ki bom don kam ban kala ka bamut ka gospel jong utrai We